Shubor nakaslem jong unongsan hima. Katba kiski kipor kilanang jan banjir economic mat shaka yung dorbar thawan jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kinong yalam balami no nakaseng Trinamool Congress jong ka Umroi constituency kila thaw sundon ka Umroi constituency Progressive Forum bat thmu ban penyeng de ukatong shimet haka election MDC kaban salong hausnam arjar arpusan kadi ka kanhuan kadi ka beladan ringkat de uba George Billingdo MLA barim ka Umroi constituency lambat ginong yalam bagantop uba pens kamlang sotun kumu president uba MDCM working president uba Foster Best Soyong general secretary bar uba ker bhalang shila kumu treasurer nalor kiwe de kinong kit kambat kidukhan habakran shakila pathai khubor madak sngi uba pens kamlang sotun president jong ka UCPF ulaban pau bahadian ka jing sha pendram no jong uba George Billingdo ha election MLA house nam arja arpulai Nagaliang ka jongki kum kinong yalam daga jing sngokia kila let ban kendo bat tuat jingmot de kinong yalam bat kinong kershan hakeleng ka constituency banyakran banwat de kidaw bakum ka seng ka sharem no bat kasur ka babun hi nakipat ba ka penpa bakimpat pediang satya ya ka seng TMC ka bathamai ula ongru bakum ba MLA barim uba George Billingdo ule le kat bala ban trishitom ban penbit penbiang yi gijiran kam bat kijing e bakipat ba jong ka constituency ki kendo Nakaliang jong ulam bagi wede kinong yalam kim kwa satya ban penjak kerteng yaki kam kiba uba George Billingdo ulale dakba ino e kaseng TMC bat thau pa de kenika kenhun ke bathamai kumbala ajing mut daki pat ba nong krishan ban beteng kenika kam ban shakri ban kentiu ke imlang ka salang hapo ka constituency hi baro ka we Nakaliang uba George Billingdo ulapun pa bahadian ke jing syaram ke election house nam arja arpulai ulai no kam naga TMC Kaba ulabat kum vice president haka jela, bat kum president haka Umroi constituency, bat penting beruk bakajing no kam kadai kajing shim kajing ket klik halor kajing ram ya ka election. Uba George Billingdo ulapan pauru kajing sngongo syakipat ba hapo constituency, kibala kershan met bat mensiam yu, bat ka kenhun hi barok away haka ka election kabala dap, bat ongru bakamdan kajing do mensiam lani kajing bu kho Hendrai udap da kajing sngongo syakipat ba barok kibala ai kajing kershan kabapura met bat mensiam. Ulay thuru bahadian ke jing selok jingmud bat jing ai mensiam jogi pat ba la shimya karai ban penyeng de ukartong shimet lingba ke UCPF ke kenhuan ke balai lut bat ke jing tmuhi kalong ban yai shakri haki benta ba pher jong ka constituency bat penti bru ba ka wei na kita kalong ban penyeng de ukartong shimet hakan ke election MDC kaban salong haus nam arja arpusan nakliang uba George Billingdo ulaburu ke jing kerpat shaborok ki paralok ki ba iet bathon bat ki nong krishan ki bla judaran kat Bakin sengob haban up ika jing penbena kertong jong ke UCPF bat ai biang sa shisian ika jing kershan ke bapura ban yadon ringkat bat ke UCPF nak benta ban kentiu ya ke Umroi constituency habaro kiliang. To nakaliang ke jonga kumu ex-MLA jong Umroi constituency kumu president jong ka TMC Umroi block hadin ba ila rem ya election hostem arjar arpulai ngala resign no kumu president jong ka Umroi block TMC pada kerja ko poru kung vice president jong ke TMC ha ka state kajing resign no ko jonga kalong ba ngashim ya kajing ikli ha ka bayday ba kajing rem kajungi ya election tame ang ni Umroi baru ha ka state bro ko way habang ni kamla ban koy siya ki number na ki bangi tumu adap na kajing sungu ikipay ba jong Umroi constituency ki bala Krisyan met ban sim yang ya ka kunhun ke jungi hibra ko way ha ka ba ya la ban yo kat kitu ki vote ha ka ni election ke bladep am simdon gunu no ka jing do mensim hanga simet nani ka jing bokho lani kuno ndrei idap tang ka jing sungu ya ki pai ba ki bal ai ya ki Krisyan met ba mensim ha ka ni election ke bladep bad kembal pen pau di president jong Umroi constituency Progressive Forum hadin ka jing slok ba ka jing ai jimut jong ki pai ba jong kinang ai mensim bat kinong ilam ki jongi hakeleng jong ni ko Umroi constituency ke be ke jongi ya rai banyeng independent no ha ka ni ko por Umroi constituency Progressive Forum de ka forum ka balai lut ko forum independent bat ha ka jo ko por kumlaong i president bentan ngidon ka jing tu manang yai syakri ka constituency ha ki benta ki ba fair bat ka we ni kita kilat syakri kan long abangin penyang lo jong kurtong ha ka ni election MDC ar hajar arpusan kajing kepan nakaliang jonga shimet ya baro ki bayi ki bathon
ibahinga sem ki perlok porjor ki nong Christian ki nong Aiman Sim ki bala don dekat bangi hagni ki election ki bala dep ba kin soba bakin up ya jimpun na kertong na kaliang jong ka forum ko jungi but ni kwaru bahdien jong jimpun na jungi jong kertong bagi pai ba nong Christian ki bala ai ke ketika diang ke ketika mon hagni ki election ki bala dep bah sa sisien ki kerpat ki bakin sno lang bat ngi bat bangin pet lang silinti ko bajulong na kabanta kalaway jong abroy consensi ta ba Christian yung kurtong ba kani ka forum kan penmi di nakaliang ko jonga namba kani ka forum namba kinong ilam baro ki badon hagni ka por bagi pamla ba don kat ru ni kwa ban pusngaw ni ka kubor siya baro ki pa nyong snong jong abroy consensi kerpang ya kitu ki bla Christian ngi hag election ko bla dep man tayo kurtong pala pantay na kanila forum ko supo na da kinong kasam da kinong ilan ko jong pigi ba mat ki imon ni pigi be ba kin ay nga kanila election tayo jong pagkat kanila jong katang ngin hak election committee yanu kibriu ki ba kin ejit kumu kurtong nomor election committee gede idap ki nongilam ki bala tweet ba hak jigitrai kam sanhima ladon ke experience ladon ke jinsu thu ba ki pai ba jong mai consensi tingin hak jing start jong ka election committee yanu bakin niang yang mentang impat kwa ban ban pen kerteng inu Ton kong nga penpau nyus ngungu yu blay kani ke step pangidon hang ne po umroy konsensi progressive forum tengah aku blay kerpangi kini ke prat khot ke jongi kini bidon sinis khmat baro anam jer keteng kinong kit kam bopura jong ke forum ki blay ki executive member jong ka forum ko jongi rengkat begini ki weipat ki perlok ki ben stusha din ru ki beri ki nongkit kam na du ki rongba ki long kumi bagi samlah ki bangidon rengkat hagan ke step ai ku blek pang ru yu pi ki press ki bala platform bat ki bala sha score ke jing khot ke jungi banya wan hagan ke step ko bamta bangin pathai kat tu kan ki khubor ki beron kam apa konstitusi ke jungi bat na kap te jing tip hi haga distrik Borokowai kumjuru kejelah ka umroy konstitusi ki jongi kede ke wai nya ka konstitusi ka bala pau hapo ka state ke jongi la kalong ha legislative assembly la ne ha ka Khasil autonomous council te kendian ngidon ban yithu ya ginya ilti jongi kum ko forum khnang bagi pajba jong konstitusi baro insung thu ban supun kan mau kendiat hak election arajar arpulai hak tu por ngidon hak parti TMC po jinyalam jong presiden jungi ba George Bilongdo ibrei u MLA jungi hak tu por te hak election ngin snow pla ba sedon ke jing job ke jing rem te sniu bok ba ke kunhun ke jungi kala sya rem no hak tu snem but ya ke konstitusi jungi la mi khmat no dak wei te nakaliang jong ka parti TMC hak tu por walang sya rem hak election tenrei ngidon pada ka jimut jing perkhat kumno bangin kentiu konstitusi ban kentiu konstitusi kamsyong tang ban job election rei ngidon ke benta ke bakraw ban sim benta wat lakum kata ke kunhun ke syarem te hadin bing syarem no ha ke election MLA nakaliang jong ka kunhun da ka jing sukhia nila lajpor ban lej kundu ya kinong yalam jong area committee jongi ki beper ki badon po konstitusi ban suthu jingmut bat ki bat ban sngap ban sngow yu ke sur ke jongki pada ke joko poru kare kamram jong kunhun ban lej ban tip kai ka daw ke ba kum ke kunhun ngi syarem ma jing sya ke bangim khmi lenti bangin mat ya ke jing rem bat kelengki konstitusi ba ke jelahi kampoi perkhat ba nagaliang jongi ba di MLA jongi in rem ten rei ni priang ye ke barok ke belajia te haga jing ai jing mot jong ki perlo nang kersian ke jongi ki pajba ki sngow kendit ki sngow pla ki sngow thamai bhai ya ke parti ke thamai ke bangion ra hang ne po konstitusi ke jongi kabre ke Trinamool Congress te imat
kani hi gade gadau kuba kongsan kabangi syarem no akane election jingsha nagaliang jung emli ilale iya kaba batam katbala ala kabor ila train nagamta ki pajba jong constituency ten rai haga clip mat jong election pade haga jing thabut pade ni iba ki pajba kimpriang setia ya kane ke parti ten nagaliang jongi kumka blok haga tu por gimdon ai ban ong gimdon ai ki jing kno ki parlok nong kersan ki parlok nong thabut ki jongi ten rai ngi priang ya karai ki jong pajba te din jong kata ngila perkhat kia ngila sim kia ya kani ke kam kumnu bangin treipat nang ni sekhmat hapo konstitusi ki jongi hadin ke cingi perkhat ngila ilum ya kino yalam area ki beper bat ke bekhaddu ke bami na kata ke jingi kundu ke jingi kelong bang sim ya karai ba nyenam penja ya ka kerteng ya ke jing treikam ke jongi nrengin ya penpau po konstitusi bat kata ke jing trei jongi ko pok konstitusi kelong bangin yat pat sakawai ka ngin don pat da kawai ka kenhun ke bangin thau ka kenhun ke batmai da ke bapdiang ya jing persngau ki perlok bangin ino no ya TMC te nadu kata ka general meeting ke bangilong te nilai kut jingmut banginom don syu ha ka TMC bangin don no ha kata ka kenhun ke batmai ka balong ka kenhun independent ka kenhun light load ka bangil khot kerteng ru ya kata ka kenhun ka umroi constituency progressive forum te mentang hidon ha kane ka forum ka kenhun ka batmai ha po constituency ki jongi ka balong light load bat nagane kerensan ngin trei men sekri ki pajba jong ka umroi constituency ta kane ka lempung ki jongi kane ka lempung ka batmai ni sutunat ru banithu ba baro kitu palok nong kit kam jongi ki badon ka TMC mensua nadu ka block level ki area bat ki unit ki ai ka jingkersan ki ai mensim manna kata kadau ngil simbe ya karai ba kitu ki member jongi ki badon mensuan ki blok kin kelabet menta kum ki member jong constituency hapo kane ka forum go jongi langta juru ya ki president secretary ki nongkit kam area jongi ru ngi pen kelabe iki bakin long ki nongkit kam jong ka forum te lakataru namara ki lengkot jong kopor nyimla ban lej haman li ki unit ya menta sipor ten rei nginang le kita nang ni sikmat ban rung sik unit baro ban persuthu kita jing thmu jong ko forum go bangidon te hagaji ai lenti ki jongi nagaliang jong ka forum namar bangidon ka jing sirhem bar kata ka thong ban kentiu ban trei ban sekri ya ka constituency namar kata dagawai ka sur ka general meeting ka rai banaga benta kane ke election MDC arajar arpusan syaka khasil autonomous council kane ke kenhun lana ka forum go jongi kan sei lau jong u kertong u jong ka ban aireng ha kane ke election te haga jing pun kre ya kane ke election MDC nagaliang jong ka forum kala thung kerpang ya ke election committee te kane ke election committee kan sa le ya ki bedon kam baro nagam ta jong ne ka election tinyu subha ban pentip ru si pajba jong ko constituency bro koi ban nagaliang ke election committee ru ngilai syong ya ke committee tinggal pun kre ha ka bedai ber ki kertong ki bedai ban aireng ha kane ka election ko jongi tingi kerpat nomor kata ya ki pajba ngitip bagi pajba jongi keleng a ki pisa manu bedai uto kertong ten rai ni kerpat begini ya syak ban ngi sipor apo jong hauni ubnai Desember bomta ngilala ban pembiang penbit lut ya kita ki baro bat kala ban long ba first week jong January ka forum ko jongi ka sa declare yo candidate te ikimilanti bagi pajba jongi kini syak ban ngi spor nomor bagi komiti kan hap trei stom ha kini tayo ki benai ki bamta na ban penbiang penbit ya kini ki kam jong ka baro te kita kilong ki jingmat phang la ne ki jing thu ki jing penpau ki jing pensai pajba lengba jong pi gelat pathai kubor siki pajba jong ka umroi constituency ki jongi te tangi tahi jing penpau jing thu nagaliang jongi forum agni por jeng ai kublai yang ipi baro dengan senang ya kendu pat nang ni sikmat hagini ki program ki baka forum ko dan ban ya kublai subun